Liang jong ngi ka HYC West Khasi Hills District ha kane ka sngi janmiet kaba mynta, da ka mynsiem sngewkhia hadien ka jingjia ka jingshah kem jong ki hynriew ngut ki paralok Garo kiba kynthup naduh u Sordar Shnong, kaba kynthup naduh u headman, deputy headman, secretary bad lai ngut ki executive member jong ka shnong Gizang Salbari, kaba baroh shi katta hi kaba hap ha ka hima jong ka Hima Nonglang. Haduh mynta ka dang hap Hima Nonglang. Nga dang ïoh ban ïakren bad ki nongïalam jong ka Hima Nonglang, ki ong ba haduh mynta hi ki dang wan pan ïa ka sanad na ki na kawei ka por sha kawei pat. Te ngi sngewthuh hi ïa ka jingshah kem jong kine ki briew jong ngi. Na ka liang jong ngi pynrem jur ïa ka jingleh jong uwei na pdeng ki ba don ha katu ka area uba la ai FIR ïa kine ki paralok Garo jong ngi, bad ngi i ba ki la rah mynta ha ka Hahim Police Outpost, bad kumjuh ruh mynta ngi sngew ba la rah ïa ki sha Guwahati. Te na ka liang jong ngi ngi pynrem jur ïa kine ki jingleh jong kine ki Police Assam, bad ngi da kyrpad ngi wan DC ban kyrpad ba dei ban pyllait noh ïa ki, bad ki na ka liang jong u pat u la ong ba un sa ïa discuss ïa kane namar ka la ïaid ka case, te un sa ïa discuss ban ïa bad SP ban lah ban ïarap lem ïa kine. Ngi ruh ngi kwah na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ba na ka liang ka sorkar, ka jingleh jong ka sorkar, ka jingïapynbeit pud jong sorkar ngi i ba ka nang wanrah ïa ka jingkulmar ïa ka dong ka thaiñ khamtam ïa kane ka West Khasi Hills jong ngi. Baroh shi katta ngi dang khmih lynti ba hadien ka jingpynbeit pud u Assam lehse kan sa wanrah jingkmen ïa ki paralok Garo ka jong ngi ba don hangtu area. Hynrei mynta pat ka long da khongpong hadien ka MoU ka wanrah ka jingkulmar, ka wanrah ïa ka jingïashoh ïadat khamtam hangtu area. Te na ka liang jong ngi pynrem jur kane ka jingleh jong ka sorkar Assam, bad kumjuh ruh ngi da kyrpad ïa sorkar Meghalaya. Kam dei ban ong ba ban klet noh ïa la jong ki briew la jong, hynrei ki dei ban shim khia ban pyllait noh mardor ïa ki, bad lada na ka liang jong ka sorkar Assam ka slem ban pyllait ïa kine, na ka liang jong ngi HYC ngin sa shong pyrkhat lang bad ngi paralok Garo jong ngi, bad ngin sa pyrkhat kumno ba ngin ban leh, bad ngi dei ban ïakhih haduh ba kin wan phai da kaba suk ba saiñ kine ki baroh ki nongïalam shnong jong kane ka Gizang Salbari. Kata ka dei ka kyrwoh na ka liang jong ngi HYC.